paralok. Ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi, wat kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh phi tip, naduh une u snem ba la dep, ki khubor ki la saphriang stet ha ki lad pathai khubor kiba pher kiba pher halor ka jingkynnoh ba u lok u la thang ïa la ka jong ka lok hapoh ka shnong Niriang. Te kaei pat kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba mynta u bnai kata 9 tarik, kane ka longkmie ka la khlad noh na kane ka sla jong kane ka pyrthei, bad ka la ïehnoh shadien ïa hynriew ngut ki khun kiba dang rit kiba pli. Te katkum ka jingïoh ka jong ngi ka phone call, bun kine ki khun kim bam kim dih haduh kine ki sngi namar ki sngewsih ïa ka jingkhlad noh jong ka kmie bad don ruh kiba dang kylli shano i mei, bad kumta ter ter. Te paidbah, ngi kyrpad ïa phi sngewbha balei ban ai mynsiem lem ïa kane ka ïing ka sem khamtam ïa kine ki khun suet kiba pli, kiba mynta ki don hapdeng ka jingeh kaba khraw ha kaba wat tang ka bam ka dih kim shym la treh bha. Te paralok peit ïa kane phin sa i pap shisha. Khublei shibun. Te mi ïeit ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi mo. Ha ka jingshisha, naduh tu ki por kiba don hapoh hospital, hapoh NEIGRIHMS, ngi la dei ban ïakynduh bad phi hynrei na ka daw kaba phim don phone, te ka la shu long, la shu aïu la. Ka la shu long noh kumtu, hynrei ki baroh ki dei beit ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Te ngeit ba ka jingïashem ka jong ngi ha kum kane ka por kaba mynta kam dei satia tang ka jingkwah ka jong ngi. Hynrei kiba bun bah ki paidbah ki la kyntu ïa ngi ba ngi dei ban leit peit, ban leit ban ai mynsiem ïa kine ki khun jong kane ka ïing ka sem kiba long kum ki para ki jong ngi. Hooid, kaei kaba jia ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, bad ka dei ruh kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang. Te mi ïeit, ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi, ngi ruh ngim pat da tip shai bha kumno ka long, kumno ka jia. Te to sa shu ïathuh phi ngi khyndiat halor kito ki jingjia ïa ka ïing ka sem ïa ki khun jong phi. Te mynta kata ka sngi pat ba ban jia kumne ha ka sngi Ïew Ummulong. Sngi Ïew Ummulong. Jia, oh, sngi Ïew Ummulong 3 baje ka shet okha ne sdie okha phi. Ha ka kharai. Tu i mei jong kine. Oh, ka mei kane ïa. 3 baje. U poi nata, te shu kynjat than ïa kata ka, kane ka kharai. Shet okha. Oh, shet okha ba, shet okha kan. Baroh beit, baroh shen jing. Ka umphniang. Oh, umphniang baroh shen jing. Te nata, u poi ta u ma u pa dep nata, u him ïa u phniang sharap. Te ong u thang te dukan ta barit tu phi, kane barit khyndiat don, ïa i ong. Kata te, u ong ne, ngan thang ta dukan pha. Se. Te ong ka balei me thang. U la jen beit mo, kata da ka phniang dep kynjat shuwa se. Ïa ka. Hangne ïing hi kein. Oh, mynta ta. Phei kein. Ha kamra shet. Oh. Ïa balei me, me la jen beit ne, ha dukan me, men pyntheh da phniang sharap. Thang. Balei me, kaei ba nga leh ïa me ïa ka se. Te ong le, ngan thang te. Dukan ngam eh. Ïa kane te phniang sharap eh. Te da balei ïa kane te te. U kam tu ba u plok sha ka phi. Te phniang sharap phi. Te u dat kane kti la dat la baroh kane kti. U la pia lu. Kane kti baroh ym long shuh. Baroh shane shyndang ym long shuh. Hane ha rupei baroh la don shuh. Hato ka por sha ban thang. La thang mynta. Oh, la thang. Long shuwa, ha kata ka por shuwa ban thang te long la dep ïa knieh, la dep ïa shoh shuwa kein. Oh, la bom. La bom shuwa phi. Bom kane kti. Te ong a pa kong heh. To, map ïa nga. Nga kaei leh ïa me pa kong heh. Te, boi. Tap pe u pak pak pe. U da hane ka kti ong. U da hane khlieh, u da hane jabieng hi. Te u da kamtu na da shorang nar. U dat rong. Da shorang nar kamtu te u dat beit. Kane kti da, mut hane khlieh kynjat. Na te kane kti baroh. La pia lut. Ba hep, la pia baroh. La pait lut shyieng. Oh, la pait ki shyieng lut. La tkun lut. Kane la lai pateng, kane tkut, kane ka tkut pyndar liang kane. Ym don jaka. Te ha kata ka por ba thang ruh ka dei ha kane ka ïing ka mut. Hangta kamra shet. Oh, hangta ba shet sa thang. Te u thang ku thah ding ïa ka, te ku thah ding une u khon nong. Long, abai ïap. Abai ïap thang apa. Baroh ki khun la ïa, la na tu phi. La ïa krang kang ïa tu briew. Oh, namar kine ki khun ki don ha ïing hi. Ha? Kine ki khun ki don hangne ha ïing hi. Oh, ha ïing, ïa i te ne ra. Kine ïa i te. Te kane ba sha sor. Te uto shurang wei ra. Uto ba heh ni ra. Ïa i beit. Te ïa phet baroh baroh beit. Sha ta i merit sha ni beit. Te poi ma nga pyrsong ha kana ka jaiñ. Kato ka jaiñ heh ong kane kan. Ar tylli pyrsong beit dong kam kato ka sim kaba. Pyrsong ïa i lok. Ha, to kam ka syiar kaba kha, ka bleng phi. U shong beit dong beit kane ka jaiñ. Pyrsong kato beit dong beit pyrsong ka ko. Te poi ma nga kane. Oh mei nga te. Ni ka leh ma u ïa nga te mei kato te. A mei ngam shuh re nga la ïap te mei. Ka jingleh ka leh ka leh. Te ïam te baroh ba briew ïam. Kane khun la jah lut. Poh khlaw poh kjam. Te ïa phet. Ki tieng. Oh ïa phet ïa tieng ïa ine te hap shariat te phi. Mano? Ne bari. Ne. Ne ba u ba. Te, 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 te. Ah, shu une bara jong u da, to bari tau. Te hariat u hap hata ha. Ngam jing ki briew. Hata ka por ba dep thang. Ah, dep thang te. Ki mareh, mareh kulmar ki khlung kan. Oh, mareh te. U shata te u phet ri bei ïap. Bei ïap. Ai, bei ïap thang pa. Kang tu. Ha? Long shu kane ktien ngai phi khyndiat te. Te ha kata ka por hadien ba la dep thang kumta te. Te mano pat ba pyntip ïa phi pat. Namar phi don hate sa te ïing jong la jong phi. Man hita man ïa kreh te, ïa trei ka khun ba shna ïing hatai. Oh, te don la hata te. Te i pyrsa ro man u pa to ba u ksu to to ba heh. Te shna ïing hatai ïa kreh simen une u ba la poi ruh. Te la poi la. Oh. Te u poi hatai te, te la. Mano ba wan ithuh ïa phi? Ha? Mano ba wan ithuh ïa phi? Khon ka to ka deng ta te. Oh. Oh, pa deng, la bom ïa bei diang. Bei diang kai. Sawan mareh. Oh, te ka khun jong ka ni ka to ka deng ta. Ni shong deng. Shong, shong, ma, shong. Shong to. Te ynda phi la wan poi na te hangne. Ah, ïap ler nong phi nga. Mar ni ïap ler. Nga la ïap ler la pun ka khreh kam to bai. Mar poi ne. La ing lo par kan ïa. Baroh khoi bai ing. Sopti ruh hangne ryndang la shu bit hangne phi la baroh bai. La bit lut sopti. Oh, la bit lut ka ryndang kane ruh, ym dei briew ruh re. Ka khreh kane la lut phi. Ka shu ka snam ba ing phi. Baroh bai. La ing lut. Ki khun ri mut a phi. Ding une u khun ri snem lai bnai dong ne. Katba por ing ke, une barit une. Te shisnem lai bnai. Kata ka sngi ba khrah ruh. Une pha leh nga shu mulong. Ong a mei. Thied cake. Ngan sa ba. Ngan sa di ya. Thied cake. Kata nga leh mulong jiu ma poi ke. Ïa ap re men ke. Ïa ap re men ke. Nga leh jiu li thied ïa ta quick te to quick wa. Wa don kri. U ba thied ïa nga sa. Nga mar ïa poi khun, la poi khun. Ngan sa thied sa khun ïa phi khun. Te ka kong u ta. Oh, ka mut shon win khlad ka mut pha leit thied cake ïa phi. Oh, pha thied. Nga leit nga tang shi kata pha la poi ne. La khlad. Ba pha dih kata ka khuri ba katne ka pha heh phi. Te mar ïa dih te. Dih khat khat. Ngam tip ba khlad nong. Dih ba khlak khlak khat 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 kam ba leit shano ra. Ba dih sha. La dih. Oh, dih sha to. U kwik u bam bai te. La pyntin nga to ong rukom sha. Bam bai khai khai. La dih hun beit kein. Dih hun beit shong dih noh kein. Oh, kato la ba ïap ki briew. Kato ma man phi. La ba khreh ïa phi. Te i don ei ei ban kren kyntien khadduh ïa phi ba i kine ki khun. Ong ïa nga, ong ko, oh, kane, u leh ïa nga. Ka jingleh beiñ la sat katne ïa nga ruh. Oh, hadien ki sngi te palat san sha ïa nga ruh. Ka dei, ka dei, ka dei sha. To ka ïam beit. Ka ïam beit ka. La ba ïam ne. La ba kren ine khun ruh. La khun. La i khun sa ong ka. La khun. Doi tata khadduh ki khun. Tata. La khun. Nei hi. Te phi mynta ka mut phi hap peit phi ïa kine ki para bad mi. Te phi dang leit skul, leit skul shuh ne? Ya. Tip lah. Ka re. Ha? Leit shuh tharai. Leit shuh. Para. Peit para. Mynshuwa phi leit ka mut. Te naduh mynno phi la pep? Naduh ba dang khlaiñ ne. Ba naduh ba shitom i mei kein. Ai, naduh shitom i mei dang. Phi shitom i mei sa dang. Phi wan phai noh sha ïing ka mut ba phi leit skul shuh. Pyrkhat ong. Kumno? Nga la ba man ka khun ka mei te. Shisien pyrkhat ong nga ïap la dei la long. Da man ka khun ka mei sa. Ong a ka da ka khun man kumne de. Nga ïa dei sa da ïap sa khun da nga la long. Mynshuwa phi. Ong a da ïap da nga la long khun. A da phi kane kane. Katno tarik phi khlad noh? To mi katno tarik khan. Di ong ïa ka bajeng. Ong to ka mit. Khyndai. Khyndai ban dei. Khyndai shiteng khlad. Khyndai shiteng. Ka hai shi. Le khan adeng. Khyndai tarik. Ah, khyndai tarik. Te khyndai tarik khlad. Tang shu peit ine ki ksiew ong te tap ba ïong ngan den ïoh i ruh, la tlot la ka mynsiem ma sngew wat suk. Tang ïing wan shong. Haba kumne ïa don da me da off te. Da sa shi kat mynne la dep ruh. Kato skor la khlad ruh. Nga sngew mynsiem nga la jalang. Sa ba khasa. Sa ba la ïap lang. Oh, kane sa. Kong ai pyneh mi it ñion ban nang ba sait te kine pat ïa ïam lut baroh ba kine. Kane tang ïing la shu re. Ha? Kane tang ïing la shu re ba ba. Katu si batem. Ah, ba ba. Sa, sa. Kynmaw. Te mi ïeit ha kaba nyngkong sa ai nguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Kaei kaba jia, kaei kaba long, ba ka ïap bad ka im ka shong ha ka kti ka jong U Blei. Lehse U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh, namar lehse lada ban shu ban la, hooid, ban leit noh na kane ka sla pyrthei ngim kwah ne mi ïeit. Tang ba lada in im ruh in im sohsat, tang ka daw U Blei tip kham, U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te mi ïeit phim dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai, phi la i ba ym tang ka shnong ka thaw kiba ha ïing ha sem kiba don ryngkat bad phi. Hynrei ki paidbah kiba sah ha ki bynta kiba pher kiba pher jong kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi ki don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngi da kyrpad ruh ïa ki para Khasi jong ngi. Lehse kiba don hajan bad kiba don ha jaka sngewbha wan peit lem ïa kane ka ïing ka sem jong kine ki khun swet, kiba la kylla khun swet hadien ka jingkhlad noh jong kine. Ka long kaei kaei kaba sngewpang nud shisha mi ïeit, ba lei lei. Lada kumta kein mi ïeit, U Blei un sa jubab lut ïa kiei kiei baroh. Te ngeit ynda ngi la pynlait ïa kane ka video ngi sngewbha, ngi kyrpad ïa ki para Khasi ki jong ngi, sngewbha ban buh jingduwai lane phi lah ban leh kano kano kaba bha tam da kaba wan ai mynsiem lem ïa kane ka ïing ka sem. Lada phi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa kine ki khun swet, kano ka jingïapap, kano ka jingmynnung. Te ngeit ba U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te mi ïeit ngi ruh ngin hap, te mi ïeit ngi ruh ngin hap ban leit noh, namar ba shim kane sa pyndonkam phi kat kaba phi sngewbit, phi donkam shim ïa ne. Shim. Te shane. Katu ka pisa kaba ngi ai ïa phi. Dei na kane ka daw hi kaba lei ba ngi sa wan poi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ka daw jong ka jingwan ka jong ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi namar ba don ki briew te kiba ai pisa, katu ka pisa. Ki phah ïa ngi ba ngin wan ai sha kane ka ïing ka sem ka jong phi namar ki sngewsynei. Ha ka jingshisha ki la phah naduh kine ki taïew kiba la dep, tang ba ngi ruh hapdeng ka jingbun kam te mo. Te shim katu ka pisa pyndonkam, katu kam dei ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi. Na kata ka daw ngi sa wan poi ha kane ka ïing ka sem. Phi sa dih mama, sa dih mami kane baroh. Phi, sa ma. Da ai jingai. To, khublei phi ruh, leit tip sngi ma. Ma, leit. Ha? Ta, phi ruh shait khlaiñ ma. Wan. Leit tip sngi sngewbha. Ma. O, ju sngewsih re bam ja beit. Ïa sngew. Tang bam ja re. Te U Blei sngewsih. Bam ja shibun shibun. I mei ïeit i ong ba phim ju bam ja, phim ju dih sha re mynstep. Bam ja dih sha beit, da sngewsih, ma ju sngewsih re ma. Bam ki ja shibun shibun ma. Bam ja peit ïa ki para ma. Ban lang ma. Ma ban shait ban khlaiñ ban stad ma. Te tip sngi ma. Ta. Ong ki ong, ong, ym nai shano. Kylli ne ki. Ym nai la ïam mo, ym nai jong ngi. Don shu la ki. To. Mana? Ma. Bye bye sa thied ta jingbam shibit ma. Ma, thied jingbam.